Tu yaro yau trai, tu yaro yau blay ke jaga kentang jong u, tu yaro yu haka sehat pening kabor jong u, tu yaro yu namar ke jingle krau, jingle bakrau bor jong u, tu yaro yu kad bakum ke jing krau ke batam jong u, tu yaro yu haka jing riu kituroi, tu yaro yu haka nebel baka duitara, tu yaro yu haki kanjri bada ke jing shan, tu yaro yu haka jing tem ksai bada ke syarati. Tu yaro yu haki ksing bajam, tu yaro yu haki nakra, ai bake ike barok ba penhir musim, kan yaro yu try, tu yaro yu try. In beteng ke jing syakri jung yu blay, hagan ke janmit daka bang yirwai lang ke jing ruai, ke bahas pa san pun riu, ars pa an rupulai na bakamrim. Jisu long ulok bakodor, Syau Jisu ngayai pai, ngarasuk banyok lambaro, syau blay ke jing duai, jing suk kat nungi judo no, kat nungi susak kuslai, nabar ngim trek ban walam, lot syau blay, ha jing duai, ke jing duai ke aspa san pun riu, bar aspa an rupulai, nabak hamrim. Jisu long ulok bakodor, Syau Jisu ngayai pai, ngalasuk ban yolam baro, Syau bleha jing kanungi juduno, kanungi susakuslai, namar bangim treban walam, lun syublai hajing Shambun kijing jenja, kijing tenju bat kuslai, mentang Hashem laban yolat, Syau blay ngalet Shem ulok bansyanya, bas ngolem yang iklam wai, Jisu trayu itu yang Syau ngalek ngalat lot bat kyaka jingkin, bun sin yaka pop ngabrai, tang hu Jisu lok bakor dor, ngan red lun hajing Lekilok jong mi hikela, ya tuhu blay daduai, hakik sakti klan un kershan, barok lem dawai. Syua bain ilang syau boleh jing duai, ngan puli katuk ani
Kiduhat nakaktiin ka ba im ka jong ulay ka bangila ban siyam na ar chronicle ka nang ba arpaw. Kaduhat ka ba ningkong pater-ter. Kiktiin ki ba angkum ni. Di kalaja hadiin ka ni. Baki khon mawap, baki khon amon, bat rengkat, bat katukan ningut kinong amon. Kilaiwan ba nile thma yau Jesupat. Tiladon ki bewan ya thu yau Jesupat ki daong lawan upat ba bakrau ba nile yami na silyang kaduriau na siriakeng. Bat hakmi ki don hasason tamar. Badu Jesupat ulai syapting. Badu IT ladi panwat yau try. Bola pun mana ka jing syak jing it haka juda baro. Bat ki juda ke lai lumlang panwat ka jing rap lo try. Nakisnong juda baro ken kilaiwan panwat yau try. Badu Jesupat ulai yang haka jing senglang ka juda bat ke Jerusalem. Haka yeng try hakmat ka plau batmai baulaong. Try ublay ukpa jungi. Me memlong ublay ka peneng. Me memlong unong sejarah ro ki hima ki jaj penri baro. Bara ka kti jong me kalong ka bor bar ka jingla. Kumta om don balak ban yeng persyak ya me. Ublay jongi. Me mem simla be no ye ki baju syong hak takari hakmat ki briu jong me ki Israel bar mala ai ya ka haus mbai arham ulok jong me halakarta. Bat kilaya syong haka. Bagi tahu ya me ka jaka kentang haka kerteng jong me. Kilaya ong ru lara ka bas neu kawan hangi kawai lam ka jing bisyar lani ka khlam lani ka nem sneu ngin yang khmat ka ni ka yeng bara khmat jong me. Nama ka kerteng jong me long haka ni ka yeng. Bat ngin perta ya me haka jing jinjar jungi baro te men sngo yangi. Ublay jongi hatu mem bisyar. Namar ngim don bor banyalek abung ni upai ba bakrau. Lem ni ngim tip ayungin le. Leki khmat jungi kilong hame. Ublay un kerku ya ka jing pule ba jing syak skor ek tien jung. Tunya pai si ublay ha jing duai. Ublay ukpau jing ba pening. Sa sisien patrai ngi ban pau hakmat ka ket ki jing snake play jeme. Nakabentang ni ka duan ka mangetay biang sa sisien ka ni ka sengi. Baga jing kenya kinlong kum jing kenya ki ba im hakmat ka ket ka jing snake play jeme. Kinlong ka jing mentoy nakabenta yu ba yang hang ni. Ilong jing mentoy ikitu barok bi asombat sngap ya ka khobor jeme try. Ngingo ime try, meme penlai kijat batlot jungi ban kiu sing mengkentang jome try kum ni. Namar ngi so thu bengilong ki baduna ki batlot ki batkan ki basliang ya ka ketien ke jome try. Ayo inong akmat jome try. Usyakri jome ba mera penyang ni ka por. Men pensum men penslek ka por men simako jome try. Ki barok ki ba mi na ka sintur ki jong kin long te try ki ba wan ka khat ki jing snai blai jeme. But kin long ru ki la pen scam na bi try. Bagan long ka jing ku nom ta jong ba jong ilang i wei sum ba sap ka khobor jeme try. Ker khu ka balang ka jong i hapdeng ka ni ka jel ti jong i ka ni ka pathai. Ni persyang te try ban try ka kam ku jeme. Long rekat ban ki mission field ka jong i missionary ki jong i. Ba ke ka bagi try. Ladum hasyai num sep ri jing pha ai klempep kat bakisngi tinang yai kerkhu ki ha jing trai jing ta juki bakin bagila ban kring ki wei ka jing penimai ki jeme bat kum ju ban pen scam ki jing ki bla pediang bat yami u trai musim kerkhu la ka jong ba kerkhu ki teman besan ai ka bor ka jing syampang ka jing sotu belai kum no bagila ban pentelun ni ka kamu jeme trai pedeng kani ka pateng ka bakendriang bar mutlop kum kani kerkhuru kum ju nakabenta ki bapang bastam ki install try pe isnai halod jong ki try kita ada ka kti blai je me serpai da kti jam snam je me ki jaga basong pher ka mer ki jong ki try dalong ka mon je me try ai ka jing khia pa de ki sai sien pan de da kalong da ku mai pan ai bor ki bi ban sha ki jing e baro bara kata ka jing sha jo ki kinang ban kham jan kham penjanai ka jing dei ju ki bat me try
Manapoi kapor pakaya ka banon syaki. Kinlong kibla dap do mon sim khoi bane syambat me. Kibla yo ban sai khoi igi jangkup jengki hakas nam jong kun lang berat trai. Ker khu yang iwei pui. Ker khu ban tab barok ka bangin pendap trai ka kapor. Kinlong te trai. Angkat pakabor ke jame. Ker khu ke jing ai barok ka bangi ai. Ki para bangi bi jing ibu ai nang kapor. Men ker khu ki jing ai juki ka nom long ka basat ai. Le mer menang yai ker khu arsya Malaysia ke jing im ke jongki. Sngo ke jing duai ka por pediang ik bango. Barok ngingong idam ngipan. Haka kerteng ka bahim, ka kerteng ka bam ju sya job ka jong try jong Jesus Kristus. Mentah si bam cukut ru. Amen. An kerpat perbangai kesobhaban pendap ning jaka syong seni kinomi syong satu lai ngot sau ngot ha kajuk ke ben tak ar ngot ha ke ben sobha natina dien dan besyong lai ngot si ben sobha ban wan si khmat kini ka jaka rang bon si khmat syong si khmat ar ngot ha ke ben kini gilong ki jingpin bena ani ko por anon pat pelong ya je seng samla hak ar terik je seng miet balang ha ka por nru siteng jan miet ngin yo je seng pediang balang bat rudkhot nong plis dang baduai Mr. Tomlin Wanyang asan terik kasisa jan je seng kentai ke long ka por so siteng nong kren Mrs. K nong plo je seng duai sngi sa jan long plis dang baduai ikong bap pediang hon nong rum arpun riu terik kesin trai ke banwan Ship how would you step? So I'm just score bahagani. Ship how would you step? Just sing sacrament Jingpin Baptist. No place dang baduai, Mr. W.R. Karkongor. Hakapor kat arbaji. Just sing sacrament Jingkawai utrai. Nabantai para bangay na just sing dong pokse mingi, but pokse chate. No place dang baduai, tamsan ki enwar. Arbaji mensngi, just sing sacrament Jingkawai utrai. Nakabenta kiprabngay na jeseng dong pokse semi. Nong plis dang baduai, temsen PS kiri. Kejeseng sakramen baptis jong ni kuata kubal aumentan kan long hakan si try kaban wan por ho bujie kumta kiprabngay kibron jing tmu bron ra iki khon se ka jing pin baptis ken so bha ban ai kerteng hai pesan ki enwar ne hasiwa ka la atlai tarik jong ni bunai menta knang ban yo ban tho ya certificate hakapor ka babiang so bha ban tho shai do dak kraw ni capital letters ya kerteng kpa kmi ikhon la di shamrang ni kenthai ka sngi kha bat ka jakasa ki probangej ngai don ngai ban kemau banamar bangim shim yoshu ban pelong jaseng ying dong ka komti balang le kot ban pelong biang ya ki visit cheki yeng probangej hakisngi bujulong jaseng ying dong kumbang ilale hau benai April mentau sunem shua bandon biang ka lockdown telapun bet ikirang ba sing dong kin le ben visit bagi komiti je sing ying dong kipin bet de program kanang ba ka sing pinya ka kam kan long ka berhenti bat internet kirang ba ka visit kin bot renti ya ki SOP bat on pelong ya jeli visit tang ha ki long yeng ki balong bandon ki bawan ban visit Kalak kapos computer teacher Hamathorapur President English School, but kita apply kita banlong belapas BCA leni BSc with Computer Science. Kejing siu kalong nyo hajar kendai spa hakapas dang. On penbiang ru ya kejakasa nagaliang jong school. Kini kilong kejing ai bingala yo pediang. Ipan maap na pimi klem yo ban ai ya kini kejing ai kibakerpang bing yo tayo beningkong tayo baar. Nomor by Finance Secretary Indon Kamet Kabaklan kumta ni kapor ngan ai kini ki jingpin tip kerja day bagi ai ki malayo priang ha katayo go beningkong jong ni benai ki long kum ni iwei la ai no so ningkong ndrupo hajar tengka iwei la ai se commission fund si hajar san spa tengka iwei la ai se ka fund baduk ar hajar tengka but iwei la ai se commission fund kat pra hajar ar spa tengka Ki mengelayo apat hakatayo ke baar ki longkum ni hakam na
nakawegi long yeng kawai nak shipho san hajar arspa tengka ke fon ke beduk nam ta ke fon beduk nakawai nak shipho terus pak sapo tengka commission fon hajar tengka iwei parabnya ila ai commission fon hajar tengka bat ke fon beduk hajar tengka baro sah hajar tengka iwei ila ai commission fon shipho hajar tengka bat ke Gordon Robert Hospital hajar tengka ta baro kalong kan hajar tengka iwei ai ke general fund lai hajar tengka bari ta yo bladet nilai yo ke general fund ke jing asobha ke long lai hajar tengka ti baro bingilai yo hakini ki arta yo ke lekno ki long silak sopho hajar sanspa sopho tengka tu blin kerkhu prabangi blano sini ke jing ai on kerkhu lang ni baro bari tu ke bakan mau ya kam ke jong boleh ha ke jing tuai mentang ila poi syakwe pat kebenta jong kejing syakri yu kunrat kata kalong mengin yo kejing selok ka ketien ke jong belai shwa panle ya kata kum kejing pengkre ini ruai lang kejing ruai kap aspa anru pusau bat aspa nyukwe na bakhamrem ban duai hun balam yang nak kuslai bun lam hajan ya ipa bangu bat lagi jingkwa nganyo bo hapdeng ki jingjen yarba kamen sim hang ni job pula lariam jing light labun haba yo le banduai hun barok light lagi dikot rengkat di chorus ke jing ruai ka aspa nrupusa beraspa nyukui kamrem Banduai hun balam yang anakku selai pun lam hajannya iba bangu balaki jengkwangan yobu Hapudengki jen jarba kamen simha nijob rula lariame jinglai labun habayole banduai hun ban kir shaublei ban kum shublei shulan shaneng kelun lahang ni shaulakun banamarba ukod yanga bangekaktin baim babha ngan wanalor berthei pelun banyo yai len banduai hun hang ni ki her baro
Yala kari ngaker mendi ban poi syakli kani karu basop kan ham ban shem kajing bam yam lahang ni bang shaneng ladu bam don bakwa bandu wai shu. Ninggong nga ay ngu yo blay nama kani kapor ka bangiyo kumju ru yang au syakri batlot bakap balang ka tenrong ikut hak terpeng batlot jonga ban sami ke khobor ai khoblay kata ai khoblay ru ye ki pastor ki teman mesan ki khot jong komiti balang ki para bangit ki ba ki khun samla ai khoblay kerpang kitu ki wepat ki para bangit ni ki wepat ki balang ki badon rengkat bangi ni kapor banyawan banya syakri lang yo blay ba im rengkat bangi kajing don kajong pi ka parhem ya kajing ya syakri blay hakani ka balang kajong ngi kini kajing ai khoblay kilong haka kerteng ka pa im ka kerteng ka bam ju sa job kajong try jungi uji sukris ni pai chu blay kajing duai ngangu ye me try bame penla yang au beri batlat bopop bocot parem banieng ngani ka jaka ka bekentang man besar yo palang rewet betran berpasliang pendon kam yang atrai kijing pen krek kijong atrai kumu beriu ngangai scam men pen scam mami atrai men jur mami bagalong ka jingkerku na ka benta jong ilang paro abang yo so ya ka sur ke jing jong me ka bakren lan bau syakri jome long rekat ka basa jong ni ka sengi ya ki ti mengi putih sengawi ka bango ngi pandeng Yesus Kristus amen kabenta ka banginya pusan lang ha ka por kalong nakato ka benta ka bangla puli ha ka basdang ar chronicle kalong ka ba arpo ngan sim tang ka khot ka bakhat ar kiktien ki ba ong kumni a ublay jongi hato membishar yaki namar ngim don bor banyale bunu pai ba bakrao bawan yale igi lemni ngim tip ayungin le leka khamat jungi kalong hame namar ngim don bor banyale bunu pai ba bakrao bawan yale bangi lani ngim tip ngin le ayu leka khamat ka jungi kalong hame kini gilong ki kentien ki jingduai jong ni im Josephat abu ya kendo ya ka jing ha ka jing im ka jong o habangi phai jong im Josephat shuai kata long ka phang padeng jong ka jing slok ni ka por ka long ka bor jong ka jing duai ka bor jong ka jing duai pat shua bangin ya chaprang nginya pet khendiat chapang tu sim Josephat uni usim ulong usim Juda but utrai lolong lem long rekat bat u namarba haki snem ba ban shua jong ka jing long sim jong u ula bot ki jenjat kupa jong u ba di ka jong utrai la pen scam ke hima jong u po jong kti jong u namar sim layai rengkat bagi bleibal lani sim mani ki bleibal nrei ula pendam la ka jong kamon hakakti barkamon jong utrai badan bor baro ki khon ki rayot ki e ju ki ai sobha jong sim kum taul don sibun ka spa rengkat berkaburam
Ula kentiu, ialah kadok nuat hakil nanti ke jong try. Ula penduk ki jaka bajrong jong ki bal bat ki asyara. Nakari juda berak kowe. Hakas nem ke balai jong ke jing syakri, ke jong jing sensiar jong laong bau pak. Lani utung yu obadaya, usekaraya, ki lebi, ki lendok, banyak sekeleng kari juda. Panirap, sepang ublay wa yang ublay wa sisya. Panikai ki, yaka hukum ke jong try. Ke jing syap ting try ka long habbarok, ki nong syong sinong jong ke juda. Ki siem ba marjan ki ting ba ki kiyo na ya namar ba ulong siem ba krain bor do kata-kata. Ki Pilesia, long ki walam ki jing ais kumha, syong siem da karupa kum ka krong. Ki Arab ki walam nyo hajar nyo spa ki lang berat senrang bat nyo hajar nyo spa ki lang sok mo kum ka krong. Siem jo sepat ulan nang krau hakabor jong usikadai Usiem ula tei ki kut, ula tei ki tiar, naga mata ke jingkan show kari judai barak kawe. Ula don sibon ki paya pom la ong ka ketin ju blai hagal nong ka bakat nyau. Lai spa hajar kita ki sipai la baik the way upriu. Ar spa prapo hajar kamut lailak pat alak prapo hajar uwei pat usiem silak nyau po hajar da uwei pat ubriu ubolo thung ma u habala kenlang kita ki sipai ke ba udan ma u kala kot adu kat wei lak rupo hajar kata ka jingbun ki payapom balong ba silak prapo hajar kidai ki balong hak dia kejar usiem bada ka poi ka thama ka ba kerke ka no kita silak prapo hajar kilong ki ba kamat ki balong ready ki blak kroy bani ilang ba usiem ha kajing ya nanti ka jongki nrai habakum kani kapor laong uni usiem ulat thung kinong bisyar kelengkari ban bisyar hok ila ki khun kirayot ha kajing siap ting utrai ban bisyar hok ki khun kirayot haka hukum ujung try. Nrai habakat kani kajing krau bor ju. Kendit kensan laong ka ketien kejung blai. Haka ni kalong ka ba arpau ka bengi puli mentan. Haka basdang. Laong paki mawap ki khon amon rengkat batuk katuk aningut ki amon kilawan banyale athma ya u. Ki the hang the sa silang kaduriau nasiria ken ong ka ketien ju blai. Uni usiem jo sapat sim wat ya ka jingrap ni kiwe pagi sim sim baik kat no ngadon ki sipai ki suar kat no gidan ki tiar ya pom jonga kat no gidan ki kulai ya pom jonga sim wat long ka tin jong boleh ulah siap ting ulah IT la di ban wan ya ka kemat ke jong try bat ulah penma ka jing cha jingin barok ko ngari juda Pergi juda barok keli lumlang banwat ya ke jingirap na utrai. Bana kisnong juda barok ken kilawan banwat di utrai. Hapdeng jong kata ka jieseng laong. Josephat bayeng ha ka jieseng lang ka juda bat ke Jerusalem. Ha ka yeng utrai ha kmat ka phalau batmai. Ong ka tien jong blai. Ula pendem rit di utrai. Dan lat chu da ko moipat. Kalat ka bakat do kalong stang bangan syu IT ba ya ka bor ka jingla ka jong blai ula duai kum ni ulong try ublai ki kapa jongi memem long ublai ka baneng memem long unong sensyaro ki ma ka jai penriu baro bada ka kti jome kalong ka bor ba ka jingla kumta onom don bala banyeng persyaya me ublai jongi memem simla be no ki bas jusyong hakani kari hakmat kibriu jong me ki Israel bana ya gini au sembai u Abraham ulok jome halakarta bakilai syong haka bakilai thau yami ke jaga kentang haka kerteng jome bat kila ya duai rukum ni kila ong lada kan basniu kawan hangi kawat lam ka jing bisyar ka khlam ngin yeng hakmat jome namar ka kerteng jome long hakani kayeng jongme ublay jongi
Hato membishar. Namar ngim don bor banyalek bu ni upat ba bakrau. Lai sau sim ki ya telilang banyalek yu ngam don bor ngalakut ka bor juga. Asyuk pet tang sami. Ki khmat juga ki lang tang sami. Lek mami ke badiban lek. Ngam tip aku no urkom. Lek mami. Habakum kata ka bor jong ka jing duk jing kermen ba ka jing syania ka jing ai tilu jong ka bor jong blai. Siam jung blay lawan hau way ni kita ki badon kata kacaka hau jasil bau niu jasil lo ong tu syashkor pi ki juda barok pi ki basyong ha Jerusalem bat miu siam Josephat wat chep tiang lem ne khawai lo niu pat ba makrau mar ka thma kam de ka jong pi ka de ka jong blay u Jehoshaphat bat ki khun kila dem ngon ni khmat ang ta phlau yang trai kila hun ni ke ai ka jupa boleh wai hang tau tau ang lu try lu ong bau tau brio jasil lu ong ba u ong phim dan kam banyala yu ni pai ba bakrau bo ban yele thma bat phi phin chu pet bat phin i ka bor ka jung boleh ba ka long rengkat bat phi masai ka si lek sekamadan thma om da ka barit men sim lek da ka ban yarwai ban yaro ban pendan burom yu boleh la ong bakum la sai ka si kila mi nala kasyung Jerusalem rengkat bikinong put kinong tem rengkat baka jing arwai ka jing kenhoi judon balik elek thma da ka jing kenhoi reuniu siim Josephat ula lek da ka jing kenhoi dadai ko muhini ki por monta ten trai ngilai arwai jing job aka jing job da ka jing o ka jing job don burom ngin job da ka jing ki lek kila poi kata ka madan thma kumbalong pin chu pek pin i dalam jong ki kaman lap tang dikimet yap sudah. Kaya ka baja. Ong ka ketiin ka jung blay. Kilai don ka jing pher jimot bo blay bo pen sngo ki. Gidang jing pher jimot wo yusim. Kilai ya penyap markeliang. Sim Josephat baki spai jong u. Baki nong put kinong tem. Kilai ban sim tang ki jing luti ni kita kimet yap. Ong ka ketiin jung blay. Bat mendai tang si kentar. Noi tang sisngi ado lai singi lenter kila le ban sim ke juluti na kita ki sipai kibla yam pada ka singa pasal kila penong ke jing seng aingo eu blai maka jing le ba ke jing ke jing im ke jong ki kabor jong ke jing duai mdon ka wei pat ka bor la ka peneng ha kundo kat ka bor jong ke jing duai ha ka jing ya le ti jong i kum ki bangai du Nya kendok si bon ki jing ki kutlat ki jungi ki lo ki barben ki kendok ki bajerong ki lomba ki bangim la ban kio ki jing ki jungi